Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Pelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasni sajan adu Shpobuji Main Step, adu Sabuji Janmin. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki mandadu nyau senam cheneng, ki samla, ya piru barok ki long kemilong kepa ki bakwa banyo ki jingi kai jingnang Shapang music. Hakane ki music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane ki music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam. Kum kadak ajing slore ki kena ki bawan pulih hakane ki music school. Ti parlok baro 1 Islam, 1 ban syam ka admission hakane music school. Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC balong ru UMDC ka VPP na langkerdam lait kro ba Shambarlang Renja let's say kan long ka sin ka baningkong ya u ban priang briu hapo ka kamra trekam ka council hanong ba shillong tang Maria Shimti ka kerdan kumukli ka council. Katay ka jing priang briu u CEM ka KHADC kalalong hakasan tarik liber hajar arposan haka jinglet kendu kinong yalam ka henyo trap youth council HYC menta ka sngi ka santarik ringkat bat ki jing tho kum ka wei nakilat jing ya trailang lengba ka jing ai jing mut sha ka isi batmai ban yalam da ka VPP. Kimat bakate ka seng kat kum uba roy ku parson ram kilong halor ka jing thung kam thung jam da ka ba ai jing mut ba ka rukam thung kam thung jam hapo ka jalla kadai banyat kat kum ki kandon jong ka service rule khat khandai ruphuai om ban shu thung kam lemu ka balong da ka lenti ka bom day ka HYC kal ajimut ru ban pentre kampura ya ka an trading but non tribal regulation khat khandai san phosau banom an trading license kulmar ya uno bom day uriulum lane ki bom day ki nongshong shnong mapura jong ka jalla kabalai kalong bala ai jingmut ya ka isi bakan penne pensa ne tengkai ya ki khlau ki betap ban bu da kalau adong khnang ban penne pensa ya ka jingjer ngam ki khlau ki betap ban pen ki imbyang ban pen kho ya ka wa khra ka wa sherpi bat ki wei ki wa ki badan ha ka jingma da ka jingjabo kumjuru kala ai jingmut ban parking bha ha ka khayi pateng ne ka jingshim ka bu ki briu da ka ba kam kerteng na ki trai muluk da ka bale benami bat ban rat ding khong lada lap ya ki bale benami sing ngilabu Ahmad jongka isi Ahmad jong CM kalong ba ka isi batmai ka dei ban shimru ikilat kilenti kumnu ban yada ya ki klau ki petap bat ki tulong hot ngitep ka district council ka don ni kita ki reserve forest ki don ni kita ki penbenai kita ki lau adong ya ki community forest bakum ta ter ningi hakini ki snam ki balalat I kumba kini ki reserve forest lani kini ki cloud ki ba ka council kalong try haka jaka bakin dei ki jaka ki ban yada lane ban penne ya ka jing jerngam joka mai mariang ni pen ban kila adai pen ban kita ki jaka le si ki basulong tang ki jaka ban pen mi pisa lane ban pen yo dong yanur da ka badi wat ya ki ding na gitu ki cloud kita. Nah kalian untuk keseng ngila keren ngila aljimut ya ICM by day mensyem ngila kelenti man penting kena bagi ni ki reserve forest ki baka council kalong try ini ki klau ki petap ya ki lau adong ki bagi snong ki dor batrai ri ki jong ki long try ya ki balapan bena da ka des council dai ban pende ya kajing jerngam jong kining jaka ndai dang kata ki tolong ki bedon keleng jong put sam da ka des council ki dai ban syem ya ki la kelenti ban pende ya kita ki tolong bat ni la ong ru ni la ajingmut ru bangim dei ban syuhun tang ha kajing penbenai kini ki lau adong ki baladon benta ka council ka dei ban syem ki la kelenti ru balada ka long le haman lagi snong haman lagi rat haman lagi hima dei bandon ni ki lau adong dei bandon ni kita ki community forest ki ba dei ban pende ya kajing long jerngam ka jongki but kawai ni ki jeng ajingmut ka bakaseng kala airu ni ya ki isi ki baladap kila syem ki initiative kumno ban penkhut ya ka ba khra ya ka sherpi ba ki wei ki wa nang iba kini ki isu iba kumba ki sudai tang ki jaka ban supulut ya kapisa klem dayo I ya unu so ubami na kata kajing penkhut ya ka ba khra na kata kajing penkhut ya ka sherpi bukum ta ter ngi kwa ko ka isi ka benta kadai ban tre ya ka kam ban peniru ya tau so namar kam don jingmut ban supulut ka ya kapisa daki pokror
ban pulut aku ban penkut aku krak aku selfie aku tak ter la dang imyo i pat yo tau so nama aku krak aku makalong mentang i kan dang ne hi kita kejing jabok tak bakal pisah pat si naka council ban ki wei pat ki tenat kala nang lut ti ndai tang kata ndai tang aku krak ndri wa ki wa ru belas dang bandu la ne ban don kejing ma ni kwa baka is ka council ka ban ke isi ka ban syem ya kejing kitli ban pen im ya kita ki wa ban penti kenapa kini ki wa ki badon hang dia po rilum khasi ke jong ni kinom du bat ka besar ke jeng ajing mut ka ba seng kelabu hakmat jong ka jong CM jong ka isi hi ka long ba hadien ba ka isi le si nang ni syakmat kan penduna no ya kata ke jeng ai training license ni non tribal ke galenti ka ba suk tam yo non tribal ban yo ya kalat ka kabu ban khayang ni kalenti ka basuk tam ki ka dai lang ba ka jing pendon kam ya ki parado ki parsnam ki jongi hi ban kam kenti lane ban kam long trai ya ki dukan ban kam long trai ya ki business ba fair nilai i na kapor ba khanra na kalyang do district council aba khanra na ki kenhun ki ba fair ha ki dukan khar lani ki nu ki jaka ki ba ki no way ki le business ni i ba ki ba mi syakmat ki bri ki jongi ba kam trai ba kani ka pen i ba ka jingle benami hang ni apo rilum khasi ka jongi bat hakeleng ki jaka jong ka jala ka jongi ka long ba kala bon sebab palat ka don kata ka jingle benami tenakalem jong ka seng nila ai jingmut ya ka isi ba ka isi nang ni syakmat kadai ban hawi kilat kilenti kumnu ban pentik na ba kani ka jingle benami jong ini ki brio ki jongi ki ba million ban mi syakmat ban kam try ya ki dukan ya ki jaka le business lani ki kam khai peteng jong ki wei pat ki brio ya ki bakum kita ki brio umdai ban chusha jam dai ban pentik na ba kum kita ki brio ki balik benami dai ban pensitom ki kat kum ki kendon jong ka bat maki kita ki brio ki bakam bakilong try dah ka balik benami ki hak ban pen i ke jing shisha bakilong try shisha lo kata halor kita ki dukan ki baki sukam try tena kalang jong seng ngila ai kini ki jing ajing mut akhmat jong siam ban ngila ongru ba ka seng ka kloy ban ya trailang ban ya ajing mut nak kapor la da UCM bat ke isi ki don kam ki jing ajing mut ka jongi ban nak kalang jong seng ngin but din ru ya kini ki jing ajing mut nak ba penting kenapa ka isi kan pentri kam ya kini ki jing ajing mut ki ban nak kalang jong seng ngila bu akhmat non tribal regulation khak nice pak sampuai ki kendon hapok ka trading by non tribal regulation khak nice pak san posang haringkat ki rules ki la ada ban keren syai kumnu baka isi kala ban I trading license lani yanu baka isi kala ban I trading license bakala ban kentat ikit trading license kawai ni ki kendon ko ang balada udon u tribal lani u try muluk ubat ubala ban tre ya kanu kam ubat tre ya kanu kam lada don non tribal uba apply ya ka license ya ka bakum kita ki kam lani ya utaw non tribal onom I trading license ndai tang kata ka don ka kendon ka boong baka isi ka di bandon ya ka limit bahadu kaknu kala ban I trading license ya ki non tribal ya kata la thok syai po ka regulation yo ka nice pak samsa tena kalian ka seng ni kwa ba ka isi ka batmai ha ba ka issue ki trading license nang ni syakmat kadai ban but renti ya ki kendon ki bladon pa ka regulation bat ha ka rules yo ka nice pak samsa bat kumjuk ru mila ada ka we ka jingmut banong ba lani fipet ya ki kendon ki badan ha ka trading by non tribal regulation ka nice pak samsa ki ong ba non tribal ubade hi unong India ula ban apply ka trading license dengi kwa ban ong ba kadairu bandon ka kendon ba unon tribal uba wan ban apply ka trading license udai bandai unong song bapura jong ka jela umdai jong kari indian ri udai bandai unong song bapura jong ka jela batang kita ki bri ki bala khala em ki bala don ki bala khala he alasan hang ni apo me hapo ka jela ka jongi tang maki ki la ban apply la ni kin apply kin yo ya kita ki trading license ndai ban ai la than ki bri ki bawan dang menen men sisngi na sabar ban apply ka trading license ba kum ju ru ngilai keren ban ajing mut ba ngila pabun sien kini ki central government officers kam tam la long hapo ki army ki military installations ki badan hapo Shillong hapo Meghalaya ni iba maki ki khot ya ki kam contract ki ba fair Bunsien ki contractor ki bawan na sabar kim ju syem wat ya ka trading license ni ki district council banle ki kam ki fair hakini ki jaka kam tam ya jaka central government tengi kwa ba ka isi ki bat keman kadiban but dien bahaya kan ni kadiban penting na babaro ki bri ki banabar kam tam ki non tribals ki bayo ki kam hakini ki central government officers ki bayo ki kam hakpo ki jaka jong ki sipai lani ki len sipai ki fair ki badon hang ni hapo Meghalaya hang ni put usam jong ki HDC dai ban penting na ba maki ki ban apply ya ka trading license